all links altered. Dang shen ka jylla ka la lap ba la don katto katne ki jingjia kem pang ki mrad na ka jingpang lumpy skin disease, LSD. Ban pynskhem ïa kane, u Myntri ka tnat Animal Husbandry and Veterinary, u Bah A L Hek, u la ïathuh ba kane ka jingpang ka la don ha ka jylla. Hynñiew tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka Sumer, Mawlyngkhung, Umpyrdong Umden, Umkon Umden, Saiden Nongpoh, Jyntru Nongpoh bad Rangthong la dep ban pynbna ba ki dei ki jaka kiba la shah ktah ha katei ka jingpang ha ki masi. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, la ai ïa ki jingbthah kiba khang pyrshah ïa ka jingkit ïa ki masi na kitei ki jaka kiba la shah ktah sha kiwei pat ki jaka, bad ruh ïa ka jingleit jingwan jong ki briew na kitei ki jaka kiba shah ktah sha kiwei pat ki jaka. We are collecting the all the informations now because we don't have all the details information right now. We just heard about this disease which has been taking place in our states. It's not completely outbreak, and it is happening in few places. So exactly how many places that, so I could not get all the details with me. But immediately I told the secretary, we had the meeting, the directors also, both the dairy and also the AH, Animal and Husbandry, and the officers of the Animal Husbandry Department, immediately to take precautions how to protect the others, it should not be spread all over.